Shain ki sipai Ukraine ya ka Russia naga pentajong pingin update man gasngi haga jinga khon hapdeng ki sipai jong ka Russia bat ki sipai ka Ukraine haga tai ga jinga khon ka jingyolat jong ki sipai Ukraine ban bom ya ki sipai Russia theo luet lot ki tiar ya khon haga tai ga jingja ka ba ki sipai jong ka Russia kidang penher ya ki helikopter ban lech sentiat ya kajaka badon ki sipai Ukraine hakatai ka porhi ki sipai Ukraine ki bala apri ialade kila yo ban bom ya ki helikopter jong ka Russia bom ki sipai Ukraine thei ki helikopter ka Russia pom pra ki helikopter jong ka Russia kvet ki sipai kemen Zelensky